Bah Haliwar, u nongpynwandur ïa ka jingkieng jri kaba la tip kum ka Umkar Living Road Bridge, uba dei na ka shnong Siej, uba la leit ban pdiang ïa ka khusnam Padma Shri na ka President jong ka ri India ka Droupadi Murmu hynne ka sngi ha nongbah Delhi, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba u la shah pynkup burom da kane ka khusnam kaba heh hapoh ka ri. U Bah Haliwar haba kren ai mynsiem ïa kiwei pat ki nongshong shnong, u la ong, haba trei ïa kano kano ka kam, dei ban trei hok bad minot ban ïoh ïa u soh ka jingjop. Hai, nga sngewtynnat hi, nga sngewtynnat. Ta jingïoh long nga sngewkmen hi. Ta hi. Kumba te ki nongshong shnong te dei ban ïa trei ïa ki kam, ïa kino kino ki kam ïa hap ïa trei da kaba trei hok hi da minot. Te haduh ban long kumno ïoh kumno soh. Ta hi. Kumba te ki nongshong shnong te dei ban ïa trei ïa ki kam, ïa kino kino ki kam ïa hap ïa trei da kaba trei hok hi da minot. Te haduh ban long kumno ïoh kumno soh.